baro aga kerteng ke jong jisu unong padim jonga bat jong pi bangangis kem ba pi ba ge ga jong pi dan haga met ka ba kai ka ba kia like ini video nan krem chifi nan gospel Matthews nong ba shpo ke de khat ka ba live po sao do live po ra live po kendai but ngan sa touch ru ngan sa grand ru la ngan sa ta ru ki de khat ki ba haga de long ka ba shpo ki bangin kam ya ka bangin draw ikira tu kat ni ki point ba ki application na kan ka jingem jong ki code kristan Matthews kong sipo do ka balai ko sa do lai po pra ngan puli ka ong ni wan mut bangala wan banbu e ka jing sok aga pathe ngam shim la wan banbu e jing sok nrei ka wat na bangala wan ba ubri unyele ba lokpa ba do khon ro ba la ka kmi ka persa korim ro ba la ka second korim ba kinong shun ki ubri ka long ki bana yin jong uhi uta ba i yo pa la ne kmi na lord jonga umla jonga umdei ba yo yenga ba uta ba i yo khon la ne ka khon na lord jonga umdei ya ka ba unyo yenga ba uta bom shim mi la ka ding fna ba bu na jonga umdei ya ka ba unyo yenga uta ubasham mi la ka jingem umdu no ya ka uta du no ya ka jingem na ga banta jonga on shem ya ka kada khot kala balai pu pra kada kata ka phang preng jonga ni ka text ka bangala police fi kada ka heart of the text phang preng ha ka bo jisu ong ni bo ta bam shem mi la ka dikna bat bu na jonga umdei ya u ba unyo yenga bat ha nong dem jonga khot kala pra kisno kini kita khot balai kisno kini kita khot baro ha kada khot balai pra nong biang kisno kini kita khot baro kada khot ke balai pra shakmat ba kada khot ke balai kita khot ke shadien jaga kada khot ke balai pra ha kada nong rem jaga kada khot ke balai pra ka don ka jingmot ladang ini ya sungthu ba ya kani bat kumno ba kadon kini kita khot baro kisno ha kada khot ka balai awak bentang ini pengen polis fi ni ada kau balai pura. Kau ni. Bau tahu shemi la kading fna bat bu na dijunga dei ya uba unyo ya nga. Kini kita kau balai pura ujisu ka ban kren. Show bangin ya pek ya ke jingmot jengka. Ya ke commitment ke jing IT lo at any cost. Entah ke self denial ke jinglan no eladi le ke self sacrifice ke jing kinyano ya la de kani kita khot ka balai ubra nang Matthews lang ba sipo jisu ko na address ini ya kata ka selfless sacrifice discipleship ka jinglong synran ka ba kinyano ya la de but kada khot ka balai ubra ngiru baladau jisu ulang utrai jongi but kada khot ka bura kisha kadang jingmot dingi uji tu ka man address ka lordship ka jinglong tera ka jinglong kenrat ka jengu ya kita ki bala napo jengu la manga ngadu kristan bala tra long kenrat u jonga utra u long penim jonga kada khot bala bura ka de bende ka reality ya ka jingim jonga bat ka jingim jongpi bat ni uji suang uta ubam shemile ka ding fna bat bu na jonga dei ya uba onyo yenga da chipun ba ki bakam ba ki de ki synran jong Jesus Christ da go bun ba ki bakam ba ki de ki nong bu jong u Jesus Christ rang yang ni uji su ban jor ba dei jangan ni kalau nong hagi gospel southerly u ban jor ba ya ka genuineness ka jinglong genuine bashisha jong ka jinglong sin ran. Kan ba barabor. Ia ka true discipleship. Ia ka jino synran bashisha. Bakumno kaya pair na ka jingbam long ka jino synran bam shisha. Ukran ba ia ka real discipleship. Kumno mo kaya fair na ka fake discipleship. Ujisu banjor ba. Hai ka bani ba ka jingpanim ka bashisha but kumno mo kaya pair na ka jingpanim ka bam shisha. Kini kilong very essential kepada kamba. Haka por bau jisu don haka ni ka pertai bau krani kini bat record ni ki haka ketien ka Jong blai pindah pulai pengai ka nong besan Jong Matthews ka de khot ka ba po ong kum ni naba nga ong pi ba ka hok Jong pi ka kam dalong ka ba khampalat shikade ka Jong ki nong tho ba ki pharisi pindah me rong setia ha ka hima ki bene
again sa sini ni kren ka genuine righteousness. Bakum no ke per na ka fake righteousness. Langim don ni ka bashisha pinam yo rung sya ka hima ka jong blai. Le fin la ka long ba niu ka ba khat la. Hang tu. Ukran badan kong ba arali kilenti ke ba I ka ba ki thik ya lam sya blai. Pen bandan ka wei ka bashisha bat ka wei ka bashisha. Kanti ka ba khim ka lam sya ka jingim, kanti ka ba keluat ka lam sya ka jingjon. Hakada ka ba khat santer tan tu pat upanya per. Hawa ni ningkong kita true prophets na ki false prophets. Tangba ka further implication ka karani ka karanru syaki banget kita ki banget ki bashisha bat ki banget ki bashisha. Bar buang ni dak nuksa jong so. Bara nau so jong ki fi tu ya ka jingim jong fi tu ya ka bagilong. Nau so jong ki. Har khol ba buang kum ni. Na ba kum ta na ki so jong ki pin itu ya ki. Nanti pin pe ke khot ka ba arwai ke khot ka ba arvan yo upeni pa dia armut ki jet real ki ka wei ka group ka ba alani atli ki group ka wei ka group ka ba tei ya ka jingem juki ka nong ba bakala ka wei pa ka group ba tei ka nong juki ka nong ba dei but akini ki adli yang tu ka warna ka don ka consequence ka ba mi nakabakum ka ni ka jingim. But kum no ka kta ay ka bam jukot jong ka mensim jong a bat jong fi. Lebyang sikal nong ka ba sipaw hang ni. Sikal nong palangi lebyang sikal nong ka ba sipaw hang ni. Ka ay ka bang ini hang ni. Ka ay ka bang ini hang ni. Ni iba ni siyambyang ni ka lesson. Jong kata ka jinglong genuineness ka jinglong ka ba shisha. Namar bahakal nong ka ba khatnai pinapuli bat nga ka ba sopnyong to pinima. Kahima gi benang ni kalong kum ka jar kabla berat nak keduriau bat ka bayalum na ki jat baro ya ka ba anda kala dap ki ring sekhandau ya ka ba ki le shong ki le lum yi ki ba ha ha ka jingdiang yi ka besniu ti ki le berat no kadang ka punya khalat hang ni iba ki angal tur ka angal jumle ke sawan ki de paklano ya ka besniu na ka ya ka besniu na ka ba ba ang tu ka pa sa bagong ba ki kin berat yi ki ka lawar ding hang ta ke ngalong ka balnyar bat ka ba kum tat niat. So kadang itu punya kalat. Bagi sampai itu lang masipau ka don ka separation. Ka bakhra. Bahani ka dekat ka don masipau ni mu jisu ban biang sisin ye ka jinglong genuineness. Ka jinglong ka bashisha. Bat ni pet menta. Ni liang yung long ka basipau. Balangin puli ka long ka basipau, nabi ka dekat ka baar pusau ter fini ba kaya ka don ba ka rukom. Kabau jisu ko kanuan ra asya ni again sa sisin ya ka real disciples sik jinong synran ka bashisha fitan kan mau ge bu Paul ambaro ki Israel ki Israel lese ka wei ko ngam long ambaro bakam bagi ki synran ki synran jong Jesus Christ outwardly kila aban ong bagi ki synran no Christ inwardly not true discipleships kim dai ki synran ki bashisha. Bagumta ni yang ni. Now Matias long basipau. Kada khot ka baat husau ter ni nepet. Nagaktin ka Jong u blai. Wei uta u synran u bashisha. Ngampli ka baat husau pangkom ni. U synran umlong halor unong hikai. Lemne u syakri halor u kenrat Jong u. Labiang u synran bolong komunong hikai jangu. Yo syakri ru komu kenra jangu lada kila khot Belzebul yu try yin ka bakat no tam bakin khot sin ye kita kibana yin Jong u chua bakan batai ke khot ka ba pusau na ki point hang ni ka context hang ni ngi bo jisu hang ni long ba shibau ula pen kre ki synran ke jangu nan ta ula pha ye ki nan ta wa shibun ki instruction ki jing batai bagai bagi bele bagai banja ka jingle jongki batang ning iruba upanyar pa di jing instruction ke jangu da ka ba encompass da ka ba sim telum lang ha ka bedai bat ka jinglong synran tali mangi ha ga nong ka ba shipho so ka message changi ka ba kong ka dei ye ka genuineness ka jinglong ka ba shisha ka ba ar ka ba mi la ka jinglong synran. So kajing kali ka bangin kali ka pa ta usan rano bashisha na real disciples. Bagkum no kajing im jamu ka ta ay ka pertay
ta ka baal ka jing ka balai kum nu pat ka protect ka ta ya ka jing im ka jong u ba kum tang i hang nge ka dak ka banin tong ka khok ka baal bu sa ba u synran ba shisha u long kum u ken ra jong u synran long halor no hikai lam ne u shakri halor ken ra no halor ka baal ku san kalau biang you synran ba ulong kum no hikai jong u kalau kamu ken ra jong u he is like the Lord ulong kum u nói cái nó cần ra chứ không hả ông ulong có một nói cái nó cần ra chứ không một u kết ya cái jinglong Jong ukres người ta nghĩ long có một trai có một nghĩ kết ya cái jinglong trong một trai ya cái jingim ka Jong ni pina puli kam kia apostle khat wayan real là khot ang tu ning kong ba ki long ki Kristen là khot ya ki ning kong ka Kristen ka ning kong Kristen kami ha ka ni ka khot ang no Baka kerten Kristen berabur kadang jadi batu Kris. Kapatai itu nilong di jauh Kris. Kapatai itu bangi penpau ya ke jinglong ka jauh. Kikit ya ke dak bak karukom im ka jauh. Kata ada ke jingmut Kristen. Ada yang orang mengilong ki Kristen. Ngilong ki jauh Kris. Lalu yang orang mengilong ki jauh Kris. Hatong ngipin pau na em ni karakter ki jong jinglong ki jong hatong ngikit na em ni ka dak jong kata karukom im ka jong dai tang bang ngikit ni ka kerteng ka jong ni ngikit ni ka jinglong ka jong deng ni kai ba ka khok ba abu sao ko ongkom ni usun dang long lo noi kai lam ni ushakri lo kon ra jong ka pasan la biang usun ran bol nong ko noi kai jong yo shakri ro ko mu kan ra jong Kemudian kita lagi bawa bagi orang Kristen, kita orang Uttara. Bagi bashisha, kita bagi true disciples. Kita orang buat kita bashisha, kita penpau kita jinglong Kris, hai ka jingim ka Jong ki. Tentang kalau nggak nama hai ka dok ka Jongi. Tanpan ngingis kem moment same Jong lay, ubah shong apa aja, ubah indwell apa aja ni. Ublay ubah shong apa aja, unyarap yang ni. Bangila ya ka bangin manifest de jeno Kris ka jing ko jangi na maka ka wai di kam ram jong men sim ko jole ka ba khraw ka jing jong bangai ka long ba uyai pen kala dor yangi sha ka dor Kris ba leng ba jong ngila ya ka ban manifest ya ka jong Kris ka jing ko jangi ne wala ka long ka ba tamala mo men sim jong lang sha po jangi ngin pen ibe de saki ya kita ki Christ likeness character ya kita ki jinglong gi ba ko Kris Haka jingim jong ubang ngai uba shisha. Kumong ka baning kong yanes nong ba. Lalu fi ong bag fi long kinong buru Kris nagi synran Kris nagi ba ngai yaw Jesus Kris. Lalu fi ong mo fi nagi Kristen ong no. Pinya kumba u ya walk as he walk. Ba kanina ka verification ka jingpen shisha. Langi long nem ki synran ki jong u Jesus Kris ki ba shisha. Na maraka jingim jong ubang ngai uba shisha hi bala ma di Kris. Open me ya ka jingim Kris ha ka jing lengba ka jingim ka jong lengba ka jingim jong kita ka jingim jo Kris u kami na ka jingim jong kita ki karakter Kris ki mi na ka jingim ka jong lan ni ong bangilong ki bla yo ya ka jing penim aba kata ni ka Paul wong na ka ti aral phau om shu manga ru Kris im ha po jonga langan pulis fi Yitip bahaya kaya khot nak tin ka jong oblay. Siap ka baru kong kum ni. Gati alat po. La sanaf na yang lem baru Kris. Memang nga im henry om mga show henry Kris kan yung im hanga. Atau Kris im happy. I'm sure nga tikna ba awak nak lang ba henry nga next cam bagi jinglong Kris. Kadak ka jeng kom im jong u. Kin manifest kin saki kin pau ha ka jing im jong u bangai yu bashisha. Henry wong kum ni bagata ka bang im mata ka do. Nga im na ka jingai. Kaya na ka ba kuno blay. Ubla i nga mo tabla IT no la di na ka benta jong. Let's see, ka konteks sa katia ka mga baar, kada na ka jong ka jimot, pero kada khot ka baar pa, ka kren pa. La daw Kris u em ma po jong ni. Mo po. Ya ka po. Nangets kem. Aro em ma po jong ni ulong ubala ban pen kalaro ya ka jingem. Ka jong. Nong biar lalu Kris u em ma po jong ni. Ujo Kris u ba pen em yang ni, ude ujo Kris u bala ban pen kalai yang ni. Ba lalu em ma po jong ni,
ulang ubala ban penkalai ke jing im jing ngam tharai bangin long kemju ada Chris uladon ha ke jing im kachong ada ke ba koren sangkan yo kyong ki ba Chris ki long ki jing thao ki ba thma ki jing long borem uladon no kini ki ba thma ki chalong ka jing im kachong again nilai biang sematias mang ba chipau nilai biang ba khat abu sau sunran lo halo nong ni kai lam neu shakri halo kan ra jing la biang yo sunran bo long komu nai kai jing yo shakri ru kum u ken ra jong u tadi ke baning kong ke ba a khani gong ba la da ki la khat basable yo trayin ke ba kat no tam kin ya khat sen ye kita ki bana ga yin jong kani ni kabantang ba ada mangingi ong ngilong kumu Chris we are like Christ ngin shamila de ba on sa treat yingi kumba ki briu hakatu kapon ki treat ya u Jesus Christ kata ka buang ada khot ka ba ar kumba ki treat yu hakatu kapon kin treat ru yingi la la ki khot bal sebol traying ka ba kanu tam kin khot sen ni kita ki bana yin jong so Ukraine ki selran lagi la khat nga kum takin khat ro ye pi kemudian la dang yong bangi long kum Chris if you are like Christ dengan shamila de ba on sa treat ni kum ba ki treat yo Jesus Christ ha ga to kapo so balong genuine so to be genuine balong ki ba shisha kamot ban pin pao ban manifest ka baning kong iya ka karakter ro Chris ika jinglong Chris ka ba aro ban treat yang komba ki we ki treat yo Chris haga to kapo but kani ni ga message haga gospel honest mga bakatsan but kalong ka ba kanri balang yo jisu wa wat nom snow pala ala kan ja kumni yapi langan pulih haga ni kapo wong kumni katsan ko ka pra la ka pertai kan show ni pi pitip bakala show ni ngamen shiwa yapi ada pila long laga jong ka pertai kata ka pertai kan da ik ya laga jong hendai na ba pim long laga jong ka pertai hendai ngala jit ye pi na ka jong ka pertai na ba kata ka pertai ka shun ye pi to kan mau ye ka tin ka bangal ong mga hapi u shakri umlong u bakam kraw yo kun rajang again kumalong mata to masipau ada kila leben ye nga kin leben ru ye pi ada kila sumari ka tin jonga kin sumaru ye ka tin jong piru ndai kini gi boro ngale ye pi na kam na ka karteng jonga na ba kimi thu yota u bala pha yenga long ba kan rio ka baning kong ni ye kini gi rong ala kran na pi continue ba pinam thut ken ken tat no ye pi na ka sin kok shisha ka po kan ja bo nu u ban pniak no ye pi un mut bau ai ngu ya u ble ka ka balai pulai nala kran ni gi ro api ba pinam yo jing sok hanga haka pertai pinyo ka janjar tolong slurpi ngala job ia kata ka pertai don't be surprised laki ja kum kini ki baro wala snow lengo ang jisu laki ja kini ki baro come on if you are genuine la filong ki genuine disciple of Christ pihak ban expect ban community ba kum kini kin ja ya ka jing im ka jong pi ba ka ja wat nom snow pel la ba apen rim ini pet mental hadu lai puwe u ai u synran u bashisha ki dak bagi tip bagi long ki synran ki bashisha dekat ba apen rim namal kata to wa shifting yaki kamot dikite la kaja wa shifting yaki naba mamdan ka ai ru belatap ye ka pan pen pau ba ga buri ye ka pan pen tip ye ka bang ong happy ha ka badum to ye thu ha ka bashai ba ka ta ka pia snow te ka sko to pin ya lap na lor ye to wa chepting kita ka penyap ya ka met ba ka bamla ban penyap ya ka mensin le tin kam chepting yo ta bala man penjot ya ka mensin ba ka met ha po du jok ding so kan dia nak ni ka ka ba frang iyang ni mau senran ba shisha ka dak bangin tip bangin long ki senran ba shisha ka dai ba ni shepting yau blei om dei ya ka per the tai ka ban ko senran ba shisha shepting ya ka per the shepting ya oblei senran ba shisha
pensir you lagi lagi jang ka perthei na utep ba on sa pin ksan you sa pen shisha you u ulam na ba ka ka ba a pen ri gong gom ni na ba ka wan nom sheti ki na ba om dan ka ru bla tap i ka ba on ben pau ba la buri i ka ba on pete u blai on sa vendike i u hakat kasi na ka dau de ya ka ban sheti ya u blai firstly samral ba sha kon sheti i ka ba dai u sheti ya u blai hani ka no ka ba popra po nyor pra tu wa sheti ti kita ki ba peniap i ka met bat ki bamla ban penyap ya ka mesim lekin kam shepting yau ta balan penjot bat ya ka mensim bat ya ka met ha po du job ting jika ka ban shepting ya ka bertai u sandajiedlangnonglait bashisha u money ya ble habang money ya ble ka u shepting ya ble u kongu ya ble u ting buram ya ble u penso ba ya ble wat habat bandu wat ka jing emro Tagade hangni kabangi puli na kaktiyan ka jong ublay. Balay mo day man shifting ya kapartay. Balay mo day man shifting ya ublay. Namar kapartay ka mlaban priyap ya kamansim. Jom ni shifting ya ublay. Ubulan panjot ya kamet ya kamansim po do jogding. Hela lo kataru kada sa kawai pat kadaw balay bangim day man shifting ya kapartay. Balay bang shifting ya ublay. Abu khunda Kim judi art pisai ki adali ki semie henry na kita ka wei kam ha ba khandeu klemu pa jong pi wat yo nyu khle jong pi baro ru la nyau na ba kata to wa chet ting pi long kam ko ye ki shibun ki sem ki kam ko la pi ba ki semie so balai bangim de ba sheting ya ka per thei le ki sheting yo blai namar bangin ko usunrana bu jong tip ba u blai u ke u sumar ya ka jingim ka jong u hadu ba ka bible kong hang ni what you nuclear jong pi baro ru la nyao so what chip tieng yeki ka mo kita ki ba mon ban le fi kom ni de fi chip tieng yo blai na fi long kam ko ma pi ban ya ki sim yi ba ka ni long ka ban kam pa ka kata ka jingkus lai palat ya ka perthai ka jing chip tieng palat yo brio Kalawan ra ya ka jingjot ake men sim gitu kono. Ka jinglen ya otra. Ka jing shapting ban keren ya ka jing shisha. Ka jing money no ayo brio ban ka money yo blay. Ba ka consequence barabol ka don. Ladang ilong kom ni. Na maka Bible kala clear din ibang yung day ban shapting yo brio. So sandajiedlangnonglait bashisha Udeu sanra udeu brio jong blai upam sa ban penwit lane pensir daga pertai daga pertai ka show you ka penstom ben you ka yang persa you ka besnong you shapting ya ka bakum kani he's not afraid henda IT no ila di how try bai na mang utrai udeu try o jamu henda mangingi ong mangilagi bangay you Chris Nagam na kakarteng mo try. Ngidya ka ba kong kani? Haka jingem juga ka magle. Ning sabin how blay mo try jongi nang sabin how brio. Bakata ka jubab dia ka jingem bam jukot jongi. So kabanik ko. Firstly, usanrana basya ushapting ya ublay omday ya brio. Umani ya ublay umani ya brio. Penwit lapis iri udah ka perthai. Mo tip mo blay usumar ya ka jingem ka jung ka balai pu an do ka balai pu lai ngan pule unu baroti u ban plai nga khmat ki briu ngarong an plai u khmat ku pa jang au ba ne unu ban len ya nga khmat ku briu ngarong an len ya u khmat ku pa jang au ba ne ba na ka dau jisu ang ka ba san yo ya ka ba nga ong nga pi ha ka ba dum tu ya thu ha ka ba shai ba de ka ta pi snyo le ka skot to finya lap ya ka na lor ye Kaya ka jingmot ang ni, nakak balay pu alay pu lai, baka connection mo nakak ba akin yo. Usandajiedlangnonglait bashisha, upen sobha ya utra. Kapanin kong shifting ya utra, kabaro upen sobha ya utra. Kapanin kong shifting ya kapartay, shifting ya ublay. Kabaro upen sobha ya utra. Kita ada begini nakak balay pu alay pu lai. Hang ni,
Uno berarti uban pelayan kemat Gibril ngarungan pelayu kemat ukpa janga ubah neng. Kemudian lana kadang kalau ke jingele, ke tension, ke jingele. Ini ke jing kluit. Ke jing sa nyon neng. Naga benta ke kerteng mutrai ba ke jing ke ketin ke jung. Kan ja ke bakum kan ni. Ni nama mana lain kum kisan ran jong Jesus Christ. Usan ran bashisha. Un prabet yautra un yang baik nak kata message ke motor la un kren baik ke tien jong ka jingshisha berkata ke lagi kam ki apostle fit baik dalam kalong besar besan bekum la kam ki apostle kena berngem ni ki bapitan saya rabia kata enggak jengu ke jingpene mak kata enggak jengu ngin nginte ayafi bangin le kum ni kum tai ke sha berngem har boja cha bom tri sa dan tamau bekum ni kum tai ni kam ki apostle pen ban kyong nim ka ngu yo breathing ka ngu yo play hadu bakai tu si kabarang ke baja. Bagaimana peluang ke ciduai? Yang try ai ke slur bangin keren ni ke ketin ni. Minyak lapi ke gospel ke jame ai ngi ke slur utara pendapi ke bol mesti me ko jamo blai. Lagi pensu bayu utara wana prenga bakum kata ke por. Jeng tenju ai ke jing ka jongki. Bakum nupat seni. Ada ke jaga heat ke bakum kata. Ada ke jaga pressure ke bakum kata. Habadan Kiban ong sengaja buat keren show. Pimdi hok man keren ni kini. Pimdi hok man ngeng gum ni. Bakum ta kin berngam ye fi. Ka bakum kata fin ka ngu yo bril, ne fin ka ngu yo blai. Bela fiang na sha nam na jing sha. Kilong ta syukran bi kani in be palang ye fi. Nanti on show ni fi, nanti takor ni fi, nanti sibuk kejing sak perngam bersih. Pilau marwai, kemni kemtai, kayu pilih mungkin kepo, lebih di sungai nggak bashisha. Pingkau yo play yo play. So usulan bashisha, un pensu bahayo terai. Kalau kamu confess baik yo Chris baik kejing sak ketian kajung. Syepting, ya ke bagi berikan le you. Nama apa le? Penso bayo. Terang ni penso bayo terang. Lagi cingmut cungi, tak cingim cungi sang terang ban penso bayo terang. Menang ifi minum syepting ya ke bagi berikan le naga benta cungi. So sunal macam le kamno, on confess by your Chris. Nama rieng keren. Kapasnya siau. Wat laba unduk lot sibung ke Haka jingim kajongki. Naka jong na jongka. Ketika long gajing siya bangin laban light na gajing siya pensitomben. Lalangi kwa ban light na gajing siya pensitomb. Tang ko ngi demele ni si penso bahalot ya baro. Ni si ko ngolot ya baro. Ni long kamang kran shu ika badero. Shu long nice be. Daw shall be nice. Kalabiang ni. Alangi kwa ban light na gajing pensitomb. Bagajing ya gajing jongi. Kristan. Balagi day bashisha. Ngin favor yo try om ya kapatay. Bangin syapti nga ikapatay kan le na kapatay ngin ngin le ya ga try om yang gi bangin le. Ngin ong lang gi apostle. Ngin ka mo yo brio ngin ka mo ya play. Bala ngin ka mo yo play. Bala ngim le akam ni. Kada ka consequence ka bakro. Ka lai pulai Matias pau ka om ni. Lo nunu uban len yang hakmat Gibril ngaru an len yu hakmat ukpa janga uba. Dengan sangat ni, kalau berlai pasal, berlai pukendai, ni sepet bagi video. So, usan rana bashisha. Usan rana bashisha, firstly kepada kau golong ba, syepting, ia kepertai, syepting ia boleh. Hakik juga poin kemudian, pensiri udah kepertai. Notiap bau boleh usan vindicate you, usan kesan you. Umani ia boleh. Nama bau syepting ia boleh. Tiap bau boleh usumar ia kajing im kajong. But kepoin ke ba? Senar bersya udah ubah pensel ba iya tra. Lalang kumno lo. Hab bancak bangam bersih tentang orang penyap ru. Namar kekarta utra ke tien jeng ke gospel jeng. Ande senar bersya pensel ba iya. Kita kalau kemudian kampar hadap kata.
ตัวเบลงขึ้นคู่นำมากันในคลิปวิดีโอ